Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Kacingbudian ban lap yaki brio ki bajudan kti ban pendrung yaki brio na ki jaka ba per jungkari India sha Bangladesh pat na Bangladesh sha India kala long ka ba so haka arpoi trek naitung arajar arpun rio na ka jingyo bat jong ki artli ki sang bhalang ya koi ka kanhon kat ba kadang le yakini ka kam kini ki arseng ki kenthop yaka HYC nong try unit bat ka HNYF nong try bat ka jingyo bat kini ki arseng kadai hakapor kung basawu ji janmiet kat ba kadang don ka jing persang ban pendrung ya kawai ka kentai balawandra na Delhi bat ban penpoi sha Bangladesh na kani ka brio la yo bat haka jing don ki kot kisla kum ka jing pensisha ya ka jing long nong shong snong jongka kablashna bat ha Assam ka HYC ba ka HNYF ki la yo bat ya kani ka kenhon kabla don kti haki bubun ki kam ban pendrung brio na India sha Bangladesh bat na Bangladesh sha India kani ka kenhon kadai ka bayadon kti lang ki khasi bat ki Bangladeshi bat ki dapron kam da ka kali private ka badan yo registration number ML05 AD 1644 bat ka dei ka long try du nong song snong jong ka wei ka snong ka badan ha is khasils ha ka jing toket jong kini ki arsang la lab ba umtang ki kentei ndai ju pendrong ru eki khna sha Bangladesh ha ka bai dei pat bat ka tei ka kentei kini ki arsang ki la IT ki pulet ha ka tei ka sngi na ka benta bakin le ya ka badon kam kini kane kan dei ka khar bawan nang umtep apa jenis yang try ini rebar banyak kan bakane kali lah bunsin kalau men supply jenis dong setan senong jungi iki dekhar iwan penhap iwan kit iwan penhap Laisin ta kanungur ki senrang kanusin pilawan bu kente kanusin pilawan bu buan sisin dan berserang sudah arngut buan si aba apa dan kente arngut serang marwai buan mentata ni buan tadi bor baka kalisau ka sumusaur ko dan sini ko bay basan bu di jogi derasa tentara sebenarnya dan por asin sisin benar sebenar asin tu si jangan tiup rebun bang hanya aim kena senang bet long tang tu tak nak tu tujuan sang tiup bawa nama linya pelasin tang laisin tang laisin Kan sana? Menang kapal, yang mana? laisin tang Pasien, yakin mana kini? asar Asal benar. ini Hasan asar Kamarway. kamarwa nah liang jongi ka SWC nong try unit ba ka S1F nong try ngelayo ban korup mentas ni ya kali ML05 Edi iwe Henry saw kabalaju salan bakal jukit yiki ki breu ke banawai ke jela ki ju supply di sepo Bangladesh bat bonsen ngila juyo ke ujar nagi pai ba banding nok tray ki badan seti sa beri ki baju wan kene ki kali baki ki dan ru ki kharbangla ki baju wan shaw ki na surap bat kene kadong kathan kene senong jungi kamlong senganshu namar idon kum kine gibru ki bawan rung tu sepo India bat baru ki jukran bahe ki jule bahe yangi ki khasi takadau mangi ki trasnong mangi ki trajelang ngimlong senganshu hala jongkari bat ngakar paru ya ki badan habor kaan bakin sengobha bakin sim kya bawam dei ban sim kum kadau salah lane kajing le kai khiuja ki khana ki khunlung ya kane ka kam namar ka baka jenjar yangi iru pai ba ki bangi mat bangi yo i kum gine namar ngila juyo sngon nagi pa nong song snong baki ju i ki nok trai ru ki batrai sai si bordar
bagi ra ru i khna khunlung kiba khatlai khat saus nam ki kenthai but la bunsin ki wan kit ya ki ne ki dekhar tamba ngimyo lat ban bat komentar kasni but omdai ba ki kit tana India sethi henre donru bagi kit na Bangla se India la bungut henre ngimla ban yo exactly kita ki number jong kita ki beru ki bala salan sti henre la bungut kita ki beru ki kenthai ki senrang ki ba salan sti se Bangla bat ka kharwa ka basai agi badan ka bor bat ki bat yo lakam ki ngis kerpat ngi kum kaseng ngi kerpat baya phi phin sim ba phin sim halade ba phin trei hok ya rajong akam ba khanang ba mangi ki kanhun sang phalang ngin yo I ya kata kalawe ka ba pharnai ka badon hagine ki than bagi dong jongi ro ka basai ru ya kine ki dalal ki ba dai ki khasine ki bomdai ki khasi ru ngitip klem ke jinyalam nanti jong ki bro nangne na kejela kimla banyak lengba ba kimtip nanti hiru ya kum kane ki jai kum kane ka jai kam ba kane ka nanti ke badon nangne asnon jingi banyak lai lut nangne sethi sa Bangla ka kharwa ka basai na kaleng jongi kasyang ka pha saking ki dalal kalong ba kim dai shu ban mlin nang ne sakmat ban le yakum kini ki jaj kam ki bakta ya ka hok long bru fan bru jingi kum wai po wai nok shnang bar kum juru ya ka police department ba kasau ba ban simti ya kini ki bru hakaan bar ai bakaan kan le ka jong ka baran kam kum juru lada ka police department kamla ban le ai yakum kini ki jingje na kaleng jingi kum kasyang ngimban se ban sim ya ka jong kabanta ka ai ka bangi dai ban le hi yakini ki breu ki balong kum kita ki nong penjot ya kari pakai cai benreu Habatin pej bahagi kishab kashab plus F Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pindon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya